Na kajingsha khanglat ki dukot sing bhalang bat kajingsha ktakti ki longkami ha ki Village Defence Party VDP ki bamshim la sha bandrung sha Kalimpong public hearing ha ka shnong YJR Narpo East Jante Hills District belopelong de Meghalaya State Pollution Control Board ha ka khat pratrik risa halor kajing thmu jong ka Megatop Cement Private Limited bantei ka karkhana sandu bilat ha YJR na kaliang ke Neutrep Integrated Territorial Organization ke hitu sengkmi ha ka jingalam President Badon Bokdakar kalalit banbo de ki jing ujor ha ki lightly ki board jong sarkar jilla ki bakanthop ek Meghalaya Human Rights Commission ko office jong Director General of Police but ha ko office u Chief Secretary ka jilla habakren chikla pathai khubor u Badon Bokdakar ulai thu bakajing ujor sha ka Meghalaya Human Rights Commission kadai namar begidon ki longkmi ki bisak takti ha ki VDP ki borshnong kila feel ban trekam namar kumba kalong ka public hearing ka sha eki ban sngap ya ke ek ba ki kren Henry kila sha khang ban rung sha Kalimpong ba pelong ya ka public hearing ha ka khat pratrik risa kajing mujor ha ka DGP jong ka jalla ba chief secretary ka rehlor kajing mamla trekam jong deputy commissioner ba USP jong ka East Jante Hills District Kiroilam ke hitu kila dawan kini ki bor bhajrong jong ka sarkar jalla ban penchitam kini ki khle sinshar jong ka ni ka district Shushu uni unong ilam sing bhalang ulong beki brio ki bawan chakate ka public hearing ki bela yorung ha Kalimpong jingyalang pat ki bela ai ka jingkershan kim dei satya ki trashnong hendrei ki dei ki bawan na barshnong Sini nakaliang ka jongi ka HITO Neutrep Integrated Territorial Organization unta ka sini ngelawan bu ya ka complain ka FIR bat ya ka sebuah complain yang CS Kawai ngilik bu habaya day habaya tengko kat human rights ngala bu Muhammad Sarsi atau chairperson te kawai ngilak bu ke FIR persya ya DC SP di kirang bak snong bat ya ka Megatop sem hi kumju dekat FIR persya gitu bagi ailat dan dia ban hak bu benda hang tu ka swa pendrung hapo kata snong ba ijar essentials habadon group public hearing te kabalai ngi wan bu ka dorkas dan dikata ka jing ujor ka komplain persya ya di CSP bagi lapil pan follow up ka duty ka jongki kum ki administration bat ka ujor persya ru ya ka MSPCB habi ade ngan stang swa hak bay ade bat ka Human Rights Commission te kum ba pilai hi paling haban ujor ka dei ka suppress ya kata ka freedom of speech and expression jongki nong snong hak tu pendai tang kata ngila lap hiru ba rang bak snong ula pengkenya ka sanat kat kum ka ain laipuar act jong ka JHDC ka bala keren sai ba mendai banyo silang na nyon ben na sha silang hi nong snong tu ye ha ka tu kesngi hi ke badon public hearing tu hi majority ke degi breu ke maraba mendai nong snong namar ki nong snong na du men step mar ngi la samit lupa hang tai kila don bat ni kila si kila batai kila peniru ini yak ta ke jing ko jongki But how let's say hakani FIR nakal liang jong DC lan SP jong East Jante Hills kila ben tap email do baki kin on baki VDP tengin dala check bahakat kum ka Meghalaya Police Act arhajar katboy ila lap ba ka section rupuin rupuar pan rupulai kala keren sai ba kiwalan ta hang to ke yulathiru nimju i thala bandra tendre gitu gibrunto kila de ki hayar gunda tengi kermen ru ba hakani ka FIR kumba pilatik mo ka jat bendreo kasi ka dei ka ba ni ai jat na ka kumi bat skawai ru kalyang haba ong shim jat na ka kumi lai i hingi burom ye kilong kumi wat ka hitole ka bu hakmat do ye kilong kumi bagi burom ye ki kum kita ki ba bopun ni kandai banai te ngan supeng kan mau ngan pharu ko kani ka korwo se aida madam nongrang ba pek phir ki DG ka DC hapo iskasil su ka de ikentai pat nangta presiden juga India di longkeme hi tengi kermen scam ba ka tu ka jingsha ngiat gitu longkeme hapo pa ijar kala long tu beli bailet pat ka bamdon su ya kata ka burom ye longkeme de halor kata kan rim e pun small shaka human right bat sa i DG ru ba ide ben sim action persya ye gitu ki breu ki bara deng lati ki bla hayar hakador kato kan ne po hajar ni kwa ru ban pha ka kerwo saki ba kajing yo kajong pisia sans pak shejar menta lada ka bor ka an kan trekam sisa kan haban lot live hosha ani hab biel de ki po hajar to tengi sno kya bat
misode hiru banle ikan ya kakam bat nakaliang ko jungi habaya day pat batu chief secretary ngela bo ikan ka jing ujot daga ba ni dawa no CS hakane gisti ban transfer tani ban suspend sha ye kita ki he officer ki badon hakatu ka sngi bat kumju ro ki bawa day pek ya ketika incident health inspect jing ujot jungi kenterikam bat nakalian jung DG ICS bat ke human rights kan sakaya kata ka hok kumba hago kitin MC ka jungi ka on freedom justice and service oi nila i ki kata ka freedom untuk sing dan freedom show na shuru nyom be al de ki bom de ki trying to bat kila sabres ka hok tong pagba aba on ka hok ka justice ya kata kumba ngiyeng haka kitin MC jungi ngin yai budin ngin yai trebe na ka benta jung upat ba tengi kermen scam hiru ba barok hak kinong song kentip ba kumno ngi borom ya kolong kene bat kumno hi bangi dai ban bot ya krenti Padu kanu sakut te ka ngila hangtung ngila pun pa lupa bangin sa lek bat sakut te hadian lagi ka ban tikana te ka dai hadian lesai den di min ya kenu MSPCB ada kam mela ban khot ne ko public hearing ten ri habi ya dai bat ya ka ja jingsa thombor ki kan thai ket nang ta ke jingsa pendom you ka freedom of speech ingin ngap sya na ka human rights commission bat ngin pek dulu hadin nang to ngin sa syong ya meeting ka CC berkete ingin ban kim kemru ni gitu ki brio ki baron kiti ban thong ban thiep ban break ya baro hak bi dai bat kan ka mega top sat pro khoi hi kitu ki ba hap apa ka district administration ki ba dai benta hak to ka public hearing